My Richard, Ayurveda morning. Good morning. Yos no em nang jingkran chonga. Yos no em borokon. Okay. Te haga boding kong ngaso ban ai Khublei. Ya I MD jongi is Ashokul Hari. I national trainer is Chetan Chowda. But kumjo ru yepi iwe pa iwe I para member. Ibalaya den bentalang haga nga janmet ke benta. Ban ya ngap ya ka meeting. Sapang kabangin batay pi sapang kini ki products jang kaneka my recharge tega dapat ka jingkemen ka bakraw bangayo ban sen benta hakan ka por rengkat lambat pi mane pensyai katu kat ni sapang kini ki products jang kaneka my recharge te ngila persyang hi ban trai kala katu kat ni ban ka neka company my recharge hinrei kadika sin bon kong yang ban kran hapeng jong pi ki balong bebun ki badai ki senior ban ngasno syam sitam sisa ban kran rei chat baka company kala chi dengan ngamban si hi ban kran la ka kran ban penpau ka penpau kato ga de kindat kensai ka kacing tip ka chonga de ka topik ka bagan kran ha ka ne ka janmit ka menta ka de shapha ku ne product my tulsi de menta ngan pen I sha yo ne my tulsi I am te ngangai babaro kini ki para member hang ne ki jupenan kam ha yo ne my tulsi tora akti ki jupenan kam yo my tulsi man kasngi Kibachupan kam man kasngi ngaru ngade iwei ne kita ki member kibachupan kam bahaya uni umai tulsi man la kasngi par hakane ka jarmit ko menta ngan batai ya kinda ya pi baro kinda chapang uni umai tulsi uni umai tulsi ka ka Jingmyntoi ka bangi la ban yo na uni umai tulsi bar bukum no ngin penan kam yu ya lasna ya uni umai tulsi na kisla na ka bakhem ya ka jong usla tulsi baro ngi tip ba gini kibreu gitu smart rubang thong ya uni usla tulsi ha ki yen ki sam ki jongi but une umai tulsi ya but une utulsi la tibru kum uta usim jong ki ken bat dawai la ni queen of herbs hakaktin nongwei ya uni umai tulsi la ban penan kami chapo bat chaba jo kamet jongi kumnungin penan kam chapo kamet jongi ngin penan kam chapo kamet jongi da ka bangi di ya bat kum joru shaba jong kamet gejongi da ka bangi ta ayu hakajaka badan kam ya uni umai tulsi la tip yu kum uta multi function product bangi la ban penan kam hagi bon ki benta te uni umai tulsi udan ru ha ya kata ka bor ban pin kuat ya kata ka toxin la ni kaneka jabo da kamet gejongi bat ulang ru hakajo ka por kum uta antioxidants uba ayangi ya kata ka bor ba jale persya igi khyang jingpang bar ubala ru ban fight ya ki bubun ki jingklat ki badan hakamet jongi hamtam hagitu ki brew ki balong low immunity haka dukhat met jongi nolok ni ka ba dalok ni ki Jingmyntoi umai tulsi uyarap ru hakabadai bat ka jingsu haki bunyan ka jingprom haka shuntur nangta uyarap ru ya ka jing at haki do penyan ka jing prom haki sneer bat kumjuru ka jing prom haki rendang ka bangi jukat kum kata ka ulcer uni umai tulsi ya rabru na ka bentai ki to ki brew ki bajudan problem haka sneer do jonki kum ki khan nangta ki Jingmyntoi ki bala ki Jingmyntoi ki ba la ban jana ka jing ot jonki nu ki ter ki banam nangta naga jingda du jonki knyang ki boret ki bala ban mi hakamet ke jongi ki bangi jukat kum kata ka skin irritation uni umai tulsi kumban chu ai nuk sa hakne haka jingi mu jingi kum ki brew malakasi ila se ni la bandan ki por ki bangi kum ot da kanu ka ter ka banam tada fidan umai tulsi hajan shim umai tulsi penjaw hakatu kacaka ka ba on patang shipang ka to ka jingkenjut kan cha no bat kum joru haka bai dai bat ka long kum ta kan haka jinga dai ka jinga malang ka singim la banda ngalai na ka jingda jongki knyang ki balong bi bat bunsin haba kini ki knyang ki balong bi ki da yingi bunsin ki den ka jing da ne ki jing saw hakine ka sni do tada yidan umai tulsi shim umai tulsi penjaw shi drop hang tu nang tasa kelan hang tu batang shipang ki tu ki
nyang jing ki ja no begitu ke jing sat barok khai ke ja no pada kan ni kam dei ro ong banga shu batai kan ni ke dei ke bangaru ngalamat hi ke jing em jonga bat kum ju ru ha ka bai dei bat kas ti do uni utusi ulang ru kum uta u bala ban nyerap yengi naga benta ban penne pensa ya kata ka jing ringsti ha ka si do jungi nani kata ka bolong anti aging property u naloki ne ki bangi la batai pi uni umai tulsi udan ru ya ka bor ban pen hap ya kitu ki brio ki badan mau ha ukhlai kidney stones pat kum jo ru ya kitu ki brio ki badan chingpang su jindong lane kane bagi angka urinary tract disorder nalochi kine ru une umai tulsi udan ru ya kata ka bor ban fight na mentai chibun ha gi jingpang shit kum ga jingpang khiswa ka jingpang pneumonia ka jingdap shadam ka jingbomla ban ring bat penhar man siem ka jurho bat kiwe uya rap ru na ka banta jong usinus bat utansil bat hang ka hai bedai bat kane ngan ya thuru ya pisya khndat chapang yeladi ngaru anadu ki por ki bangadang kam khna nga judan hayo ne usinus te hendre na do bangla yo ne utulsi ngala pendan kam ti kenai u te mta kam judan chu kata ka jing set khumot kata ka jing jinjan na thia dam bet engala yo thia suk bahan ma bun sin hinga ju penjaw yo ne umai tulsi para ka khumot jonga ha ka por bang so shitam te mta hi te ngam chu khamdan chu kum kita te nga suggest official ru ba la dalong kabala la fidan kum kini ki problem persang daw de u mai tulsi tena lord kini ki bangala kdo haneng umai tulsi ya rap ru ya kitu ki brio ki badan chingpang double air castring ka jing ki balong kenrai pre bat ki ba king ba yong haka kre jongki te na lord kini ki jingpang ki bangala batai katu kat ni uni umai tulsi we rap ru ban fight hadu aspa tuli ki weipat ki jingpang ya ki bangi ngimla ban jer kertang hangne te kumno pat ngin penan kam yo uni umai tulsi itep kumno penan kam yo uni umai tulsi ya uni umai tulsi ila ban penan kam da ka ba khle ya u bat ka ka basaan bat di ya u al laisen hakashisni nekat ba pisno bit te laru ban penjaw yu kum hakasha tangi di isha ngila ban penjaw mga ba isa crimson isu ya belin ha ban le kata tangi le chunu di isha mai tulsi te laru ban le umai tulsi kupna ne haka umso ne haka no ka jingdi ka ba pisno tenat hila ban penjaw hakum kita ki jingdi ka ba pi sngo bit te ya une utulsi dei da bong ba une umai tulsi la ban penan kam tang da ki briu ki bad hakano ki age group ya une umai tulsi la ban penan kam lot da baro ladu ki khulung ki khna ki rangba kumjuru ki briu ki bla temmen te kawe ke jingsham ka ba khampla ka ba nga hinga sham kalong ba une umai tulsi utrei kam ba wat haki marap ru nama ba hakane ka jingsham jonga leng ba jonga ne ka lockdown kadan ka jing sitom jongki jingri ma hayeng hasam hi bade ki nong kendong iri ki jingri hayeng hasam te kumta kan uni u tau jingri u yo ude u jingri u yo sorry sir there is problem the yeah ma'am but your voice is very clear you can continue ma'am you can continue okay. yes your voice is clear you can continue okay te kumta ha ka jingem jingi kum kinong kendong kala ja kata ka por ba uta u jingri jongi hayeng u yo pang te ngiru ha kata ka jingkut lat hapling jone ka lockdown ngila shu persang ban ai da uni umai tulsi bat klampoi perkat hiru ba uni umai tulsi uni rap wa de kimaran batang hadin sanshi minute hi bangi ai da umai tulsi uni u jingri jongi ula impan bat hadu menta usna uplung te sakaweru ka banga kwa ban yathu apreng jopi kalong ba kidan kila dan hi katu kat ne na ki para marjan jonga kamta mi tai we khna ibadan licenam iba judan ya kana jingpang asthma bolong dap shadam tadu ka por bi dang dan tang licenam karta tini khna ijupoi be kha chapo hospital te bat banda kila apoi hospital ru kam judai ju ba ong ba sulong malumala kini ki doctor ki haban a be de oxygen ini khna
te kadai ka jing plela ka jo play hi ling ba jong ka my recharge ba kumta ma ka jing i jonga mana ka por e tai khna ngala isne I pan ngala ai da my recharge da une sorry da une u my Tulsi but nadu kata ka por hi ba iyo ya une my Tulsi ini ikhna hadu menta ila dap khat asnam ini ikhna imchu po shu hospital isha iklan but hadu menta ila la banya le kai kum ki wei pat ki parakhna teng kumta da ka jing Syam jonga ya kum kini ki kies ka ai men sem rianga bangan penslo shu ya ki weiru bakin use bakin penen kam ya une u te ka ka wei ka banganga kwa ban share hang ne ka long ba ya une u my Tulsi teng teng ngas ngo ba la long kan ban kumta u fast aid ada odru dan ka my Tulsi da suru my Tulsi da long pum no pang skor my Tulsi pang khmat my Tulsi kat badan kanu ka jingpang my Tulsi be te nga ai ka jing khap tin ning kong na kle jonga sha ya une my Tulsi product pa na kerman ru ba ki wei ru ki para members ki banaya tradition nang ne shakmat kin bu hakmat do ya Tulsi hakban promote shakmat ya une my Tulsi ka do jo une my Tulsi ru kam na dei ka barem barang ngitip udah produk batat ni ki batat du hakapaka dor jog u ka MRP ka dei ars pa shipo ngi kum ki members ni laban tietang hakador ka